Dang haki kendiat sngi ke bala leino kataha ka khatlai trik uniu benai naiving arjar sau kaseng Voice of the People Party kala penbena syaki pajba yaki kertong ki jongka bansa aireng sepok ki ying dorbar thau an ka JHADC bat KHADC hakne ka election ka bansawan kata ka MDC election ka bangi tibru kum ki members of the district council kaseng Voice of the People Party na rilom Jaintia Hills district kata na West Jaintia Hills district kalayo bansay daw samla isak chala ubansay khun nak War East constituency uneu samla uladon menta kumbalai phosnem karta bat ubalong ru unong thau jingrwai haki babon ki jai jingrwai bat khamtam e haki jingrwai niam ki bapher uneu samla ula shakri ru yaki babon ki kunhun balang ne ki niam ki bakwa ban yo ya ki jingrap lingba kasap jingrwai ka jong u ula pendebru ya ka staff music notation but ka tonic sulfa but uderu u choir leader napo ka thain war Jaintia presbytery hado menta shosho uniu samla uladep ban pule ya ka bachelor of business administration ha ka subject financial